kaperthai kabang isang nisa mangi kadai kaperthai kabadan hapo hatai hau bat kabadairu tang kaneka met benang hapo hau kabadan jingem bat pila ben iru ba hakini kisnam ki baladap bat adu mentaru ki scientist ki bana kelang saudang cakap perthai ki dangwat benia bet hapo hau bani wat ba yo dan sa kino ki wei bat ki met benang ki balong kum kaperthai bat ki badan jingem bat adu mentamene ki scientist ki syam jenjijar lane ki struggle ban lap sakiwei pat ki met benang hapo hau ki badan jingem ban langkum kaperthai bat naka eka tahu kini ki scientist ki sawat kadai hadin ba ki scientist ki laong ba ladangi ki breu ngin syangsa tang hang ne hapo perthai kan sapoi kapor ba kan ka perthai kanum ngiam yangi ki breu baro ka wei ka perthai bat kum ta ki scientist nak lang saudang ka perthai menta ki dang ya be shakmat ya ka jing explore jengki lan ka jing wat benia jengki syaki we ki met benang ki ba dan jing em knang ba ki breu nang ne na po slap perthai jengi ken la ban phet ba lech sa syaki we ki taki met benang pat dak ban ta ban petang ka jing em jengki breu lan ne ban petang ya ka jing dan jengi ki breu saki we ki met benang anda kan ka perthai jengi la syai hadin habut anda kala dap daki breu sudah bat kawai na pedang ki company badai ki lain hau bat ka batmu ban lewat benia la ne ban liwat jing tip sapang ka hau nak banta ban wat yo no met benang badan jing em hapo hau kadai kan ka company ka bakar tang ka SpaceX bat ngatharai ba bunru na pedang jong pi play banai kan ka SpaceX bat u try jok ka SpaceX u de breu ba reus pa ba bat u bakar tang une u Elon Musk uneu Elon Musk udai u mahajan lane u malik lane u try jok ka company Tesla bat kumjuru company jok ka SpaceX ba uneu mahajan napo kari Amerika bat jing sya udai napo kari South Africa na malaysia kha napo South Africa hendai ula pet pat napo kari Canada bat mentau la syang sa pat sa po kari Amerika pot la kelano Amerika sendat uneu mahajan ula dan yang ketika company SpaceX bat ki jing tray jong u hakilain roket ban pha chapo ki met nang chapo hau menta kala ya be chakmat namar ba uneu breu ukwa ba tip benia lane ban wat information chapang ka hau na banta ban yakendo yo met benang ubadan jing em da menta ka jing em jengi ki breu la syai hadin habur anda kan ka perthai kala dap bat menta uneu Elon Musk udang penya de ka jing tray jong u hakabai de bat sna roket ban pha chapo hau bat usnai ketika roket bau concentrate bet tang ya umet benang mas bau ne Elon Musk u ang bai baon pule bha in detail lane pule benia bha ado kata ta tang tu met benang mas na menta ban penne pensan ki breu lane ban sna jing em kenang baki breu ken laban em how tu met benang mas haki por ki ban sawan Henry nak kaliang caki wiki scientist part ki ban kelang sodang caka perthai kila sim jikali lane kila ya lingo asisya ya kana jing temu jong uneu Elon Musk kadau kalang ba balai kila sim jikali lane kila syo bayang uneu Elon Musk kalang ba kini scientist kila ang ba balai uneu Elon Musk ukwa ban let wat benia sayu tu met benang mas haba tang ya kana ka perthai jong iru umpat la ban wat benia lut ki badan menta bat kini ki scientist jong ka perthai barakawe kila ang ba hadu mentamene ki breu lane ki scientist keleng kempat lap ya jat pecat ki jing thau ki badan hapo duriau jongi bat kumjuru hapo khindau jongi bat balai pat kwali wat benia sa shabar jok ne perthai haba tangi ne perthai rupat teblut ang gini ki wiki scientist yau no Elon Musk te house nam arja khat lai ka hendre tarik benai match la dan bakat to kan newat ki nong trai jok to ka channel Animal Planet ke ba PCI po TV bat ki badairu na po kari Amerika kine ki breu ki badai ki nangam duriau ki lalaj sapo kategori Greenland ba ki lalaj ban ngam hapo kategori duriau ba cho kategori Greenland ba anda kine ki nangam ki lapo sa tabian cho kategori duriau hapo kategori Greenland wei na pedang ki bangam lang baru basyang hapo submarine ula ring video ya ka duriau sapo kategori duriau Greenland bat kadai ketuk video ka ban ningkang du khmat ka bang lapen i bat kad ba utu breu udang ring video ya ka duriau kensan kawai kamarat kensha kalawan bat thap ya ka to ka submarine ka ba usang dak kti ba uneu breu ula septim ula kendet sikat dai bat uneu breu anda ula miru na pa ka to ka submarine bat poi sapa kendau ula yathu haki wiki pat ki ba yawan lang ba uang ba lapen i ro ka to video ba ula yoring ya ka to kawai kamarat kensha bat kini ki breu ka channel Animal Planet kilanget bet bakadai kata ka mermaid kaba ngisaya i haki film baj dan ki kana puriskam coki pareng hakabalai thu ba ka mermaid kadai kata ka puri kabalong siteng da ka breu bat siteng ka dok ha bo ne breu lo ang baj ba ka to ka ba uyai dan ne yoring nang ba ka video kala bandai bet kane ka mermaid kaba ki pareng kisaya Baradin jika ka jingjia une breu ula snai ka to ka video bo lo apply ro pa ka channel Animal Planet
bat ulah pelaj ru aki social media bat babon dapat ki beriu ki i kan ka video ka bang pan i menes kemat ka to mene bat ki ngej bet bat ki ong bet bakade kata ka real life mermaid lane kata ka mermaid ka basisha bat ka bamdai su ka bakai lane tangka khana puriskam bat babon na ki pai ba ki ngej lut henry hadin jong ka sapariang biang jong ka video hapo kari Amerika kalat pathai ku bor barat ba jong kari Amerika ka bakar tang ka CNN bat ngatrai babon ru na padang jong pp tep ka CNN news long ba ki nong trai jong ka CNN word kilami chakmat bat lej ban shem jikali ya kita ki nong trai jong ka channel Animal Planet banda ki neki nong trai jong ka CNN kila yo ban shem jikali ya ki neki nong trai jong ka Animal Planet kan jubab ka ba pen saya ngau na ki neki breu ka long kumne. Kene kawai ka video ka bamenta bat sa kene kawai ru kini ki artli ki video ki bang pani hang ne menta bat ki bala pelaj apa ka channel Animal Planet ha ka ba ki nong trai ka channel Animal Planet ki la kamba ki la yoring sisa ya ka mermaid ka ba chapo duriau hadin jaka ne ka jing sapriang jang kini ki video ru ki nong trai buat ki la poi bat ya kendo yo ne director jaka ka Animal Planet bakar tang Dr. Paul Robertson banda kini ki nong trai ka CNN ki la sem jikali yo ne director ulai tu bagi degi basisha Henry anda ka CNN kalawat benia kalalom jingtep chane chatai bakla keliru sana ki scientist pat ki scientist ki ba nakawai pat ki jaka ki tu ba kini ki ege baro ki bakane ka channel Animal Planet kasna kadai tang ki fictional lane ki dai tang ki ba Superbernia ya ki breu bat kila angru ba pitep ba director ka Animal Planet dai scientist Henry udai director ubasna video ne basna film bat kum tau kini ki ege baro ki bakane ka channel Animal Planet ki ba ki pelaj ki badai halwar ki mermaid ki dai ki bakai sudah angkane ka CNN ya ki pai ba hakal lang sodang cakap bertai Henry minta ki scientist lambat ki brio na syari parang na neski language ki dang ngejbet ba ka mermaid kadai tangkap puris kam na marba balai amdan hadu minta ki belalap ya ka jingsha lane ki evidence bat minta ki ki scientist ru ki badai ki lain jangka duriau ki dang pelong ba ya ka jingwat benia jangki haki lain duriau banwat ya ki jai paca jing thau ki badan hakal lang sodang jakan ka partai haki duriau na marba balai ba ka duriau kadai ka ka ba hedu tam lane ka ba bam bun du tam ki jaka puta hang ne pok perthai bat kumta ki jai paca jing thau ampat sem lalap lot hadu mentah